Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Nang banlaj na kanu ka jingbam yas ngoto jingmud happening ka Sarkar Jilla bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council u President jong ka JHADC Staff Association u ba Johnson Portman ulapan ma na Menteri rang ba ka Jilla hakala asngi u belai ka khat pratarik u benai naitong arhajar arpuar. Kumban syupen kin mau hang ne kinong tray jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka khat saw tarik ubenai naitung arajar arpuar lingba u President uba Johnson Portman kila pelat kubor ha ka bayadai bat ka jingbam bat jong u Menteri rangba ka Jilla u Konrad Kongkel Sangma yala ka kular man pelat no yang ka baha pisa jong ka council kumbalai poklor tingka haswa ka le nyampe ding klam ha ka jing ekran bat kilat pathai kubor uba Johnson ulaong ka jing penmi kubor ha ka sngi kadai namar bala jor palat ka jing sha tenro na ki para ba ya trailang hadin makila yoi ka jing pen sngo jong u chief executive member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council hakilat pathai khubor haka pratarik ubenai naitung arajar arpuar ba menteri rang ba ula kular ban pelat ya ka baha pisa kumberlai poklor tingka syaka council khnang ban yo sew ya katulap jong kindong trei haswa ka le nyambe ding klam Ngawan berpanmak hakmak u Chief Minister Bedon Borom Jongi Mr. Konrad sama bangalok kumpen mi directly ya keteng simet jong sarah ke jinge de bat kene ka jing pen mi bat ke jinge thok jur jong ya keteng jong pi nga ploi ban panmak bat sga pha ban mak da ke jing bom thau ya ka jing ya kalai kala te hak jing ide hibat kane ke jing pen pau jonga ya ga keteng sibat jong unga kloi ban panmam bat nga kermen ru nangne banangne sekhmat kane kan nomjia te bale ngahap ban kan tho ya ka sarkar bat ya keteng hi jong chief minister borom jongi kai ke bala pelong inga ban kren kumne kumanga kren hagatu kubar bala penmi hal khasa trik jong ni bunai Julai arjar arkawa kalong ba ka kumba ka pressure ka balawan lembaga staff kalong mula sotok hausu ba kini yo iya ketuk kubar kumbala penmi daw CM jongi haka haka pratrik ba Chief Minister unpulai ya ka share jong council haka khatwei tari but la kularo bagi staff jong council kin yo tolop haswa jong ka bedin klam handre hadin bagane ke jingkular jong Chief Minister kamchem la orlong ke jing thok kalawan bat kalaban jur haka terpeng jonga bat jong ka office ni ka jongi kumbal philayu imenta kinong yelam basi khmat jong ki staff ka jingkran bat ka jing thok bahur kom halor terpeng ka jongi kalong ka basar kai bat hadin bangil yemir jingmut hagato hi kasgi yelas ngaudai ban mi ya ka khubor ba pulong bat syukur Chief Minister yang ini kinong tre jong kachan Henry nagidaw hi bumlak kia kumba yai jia hi kikam jong office kilong ki biyai buteng bat don balak man le butput mentah-mentahi nagidaw ki bumlak kia te kene kala pelong yang ngaban keren kumbangan keren hantu kubar te bat ngakermen ro bakane kejing tempat dengan yo Chief Minister ba unma ngakermen ro ba unma te halor kene ngapan ma ya ka sarkar bat kunju ya ka
ya Chief Minister Odon Buram Jami. Pakai keleru ngalale ngilale bat ngilakren da kajing Yamir Jimut bat ka Executive Committee jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kabalong hapok kajing yalam Uma Thambor Sibat Kum Usi M Jami.